Shugor Nagashlem Jong Nongsan Hima. Ka jingdon ki pajba ki bala Pyndep yana ka Kamram Baje yo MP naga Shillong Parliamentary Constituency kalakot syaka saupo na ka Shispa Haduh kapor Shibajim min Sngi. Ia kanila Pyndep do returning officer jong ka Shillong Parliamentary Constituency USC Haduh hagajingya keren bad unong ay kubor jong unong Hima. Usadhu ulayatho Haduh kapor kandai bajim min step ka jingpoi ki Nongthep vote kalong khatsan na ka Shispa bad Haduh kapor Shibajim min Sngi pat kalapoi syaka saupo na ka Shispa. Lakman kedau bahas Shillong Parliamentary Constituency kabakintum ya lai pohon reo teli ki Constituency Assembly ki dan khat lai lak khandai pohon reo hajar san pusau ngut ki Nongthep vote ha kaba nagane hendreo lak prapu wai hajar hanyo spa an rep khandai ki de ki shinrang bat hanyo lak khat sao hajar ar spa prapu lai ki de ki kinthai.